jingpule woman kasmi. Jingpule na ka kitab Genesis kalanong ka maningkong kadukod arpo ter bat kalanong ka baar kadukod Blei hadu saw. Blei ula ong pan do ki kinboy dagi kenja jentau ki ba im bat do ki sim kin yaher halor ka kendo hasahit meneng kumta Blei ula thau yaki yak jakor ki ba kraw bat yaki kenja ba im ba bar baro ki ba boy hagi hala kajan padya ki kenja sim paro ki badon thap nyang hala kajan te Blei ula yoi pakala long ka pabha Blei ula ker khu yiki uang to nang kha bat to nang roi to pendap ya ki haki dur yaw bat to ki sim kin nang roi halor ki kendo te la poi ka premien bat la bur ka stem kasngi kapasan Blei ula ong pan to ka kendo kan pen mi ki jinthau ba im hala ka jain ki genri ki kenja bapar bad kimran ka kendo hala ka jain te kala long kumta Blei ula thau ya kimran ka kendo hala ka jain ya ki genri hala ka jain padya ki kenja bapar halor kendo hala ka jain te Blei ula yoi pakala long ka babha nang ta Blei ula ong dongin ya thau ya ubriu ha ka dur jungi uban ya srium yangi ai kin long kin rat halor ki do kha ka dur yaw halor ki sim ka sun halor ki jinri halor ka kendo baro bat halor ki kenja bapar baro hablor ka kendo kumta Blei ula thau ya ubriu ha ka dur jungu hi ha ka dur Blei ken ula thau ya ula thau ya ki shen rang bat ken thei Blei ula ker khu yiki bat ula ong artat haki to nang kha to nang roi to pendap ya ka kendo bat to pendem ya ka the long ken rat halor ki do kha ka duriaw halor ki sim ka sun bat halor ki kenja ba im bakhi halor ka kendo Blei ula ong pan hakmi nga ai hapi ya kenja ding baro uba penmi sembai kat badan hasla kendo baro okawai bad ya kenja ding baro ubadon sembai ha uso chungu pin sapen long jinbam yaki hakim rat baro hak kendo hakisim baro ki ba hasun haki kenja papar baro halor ki kendo but haki badon jing im baro len ngala ai kenja ding jerngam baro ban long jinbam te kala long kumta te Blei ula yoi yaki ai baro pa ula thau pad shisha baro kala long kababha shibun ai kin long kin rat halor ki do kha ka duriaw halor ki sim ka sun halor ki lapoi ka premien bat labut sa ka stem kasngi ka bahenrio kumta la pendem na dong shadong ya ki peneng ban ka kendo padya ki jajen thau baro te ha kasngi bahenyo Blei ula pendem yala ka kam ba ula le ban ula shong thain ha kasngi ka bahenyo na ka kam baro ba ula le kumta Blei ula kerkhu ya kasngi ka bahenyo ban ula pen ken tangkhu ya ka na marba hakata kasngi Blei ula shong sngi no na ka kam jin thau jungu baro ka jing ya thu khana shphang ka jing pen long ya ka bneng bar ka khendo habala thau yaki ka long kumne
Hagata kasni utrai Blei ulathau ya ka kendo ban kabneng. Ka ktien jong utrai. Ka sampra kad khot lai hadu pra. Haba nga kmiet shakipneng ka kti jome shauk nai bat ki klur pamela seng u ei ken ubriu pame prakhat yu ben ban merat hau yu kampo kendiat ban ya Bleihi mela a yu ya ka pangsnya jong ka buram bat ka jingshom kon mela penlong ken rat yu halor ki kam jong ki kti jome mela bu ya ki ei paro hapo ki jat jong ya ki lambrod bat ki jinri baro ya ki brat klauru ya ki sim ka sun bat ki do kha bajngi hapo duriao ka gospel ka kum Marcos bukhut kalan long ka bahin yo ka khod iwe hadu khatlai ki Pharisi bat ka to ka ne ki stad an ki balawan de Jerusalem ki la yalang saudong u Jesu ki la yo I badon ki senran ju ki ba ya bam jen bam da ki ti bam khut kada kamon klem then ki Pharisi bat ki ju baro ki bod ya ka dostor ki longshwa kim ju bam klem da then ba ya la ki ti haba ki wan na yoru lemda ki sum shwa kim bam ki bod bon ki wei pat ki dostor ki ba ki la yo pateng kum ka ba sat ya ki khuri ki khiu ki khuri tama ban ki jenthia kumda ki Pharisi Pakistan an kila kelli ya u Jesu Malaysia ki senran jome kimbut ya ka jinghi kai bala ai pateng da ki longshwa jongi Henry penban ki bam da ki bam khut u Jesu ola jawab iki u Isaya ola yathu lupa ka badai shphang jumhi ki riu arsab u ong u Blei kini ki briu ki burom yanga dakar myang shintur ka donu jung ki pan ka jangai nanga ki mane thala yanga namar ki hi ka ya ka ain thau briu kumba ki long ki hukum u Blei bar u Jesu ula ong phim khin snap ya ka hukum u Blei par phi ko ngu ya ka dustur ki briu pan ula penbon Pidan ka buitsian banyait lan ya ka ain u Blei khnang ban penne yala ka jong ka jinghi kai na ba u Moses ula hukum du buram yala ukpa yala ka khmi parjar upakran persha yala ukpa par ka khmi u dei ban sha yam phipat pihi kai baladau priu udan ei ka ba u dei ban yarap yala ukpa ne ka khmi u ong pen ban kani ka long ka korban kata kamun ngalatirwa ha Blei ulan nakabayarab yalaw pa ne kakmi dakum ne pipenle no ay ya ka ktien Blei nakabenta ka dustur hiar pateng jumpi badbun ki ay ki bakum ki ne phile ka gospel jong utrai